kumba pili bakani ka jingeki kabala khot pelong da ka kasi student yon hagabala yesimenta da ki babun ki kanhun ngi ui bahadu menta nagaliang jong ka district administration nagaliang jong government ro kimpat benai ngi dang ye songkum ni hapo jong national highway 06 ngi skemba hadin bala kut kani ka jing i4 meta ski kabala sedang nado shpau beje hado saw beje hadin ka jingkut jong ka to port kai ka ba ngin nang teng ya ka ban rai ban teng ya kata ka ji ki tengin seper benar ku bai pat ya menta tengin nang ya song be chwa kum ne hadu menta ka ba i lengo kalong ba 4 don kita ki bo sarkar mo ki ba wan initiative kini ki no yalam ki bala penlong ya kini ka ji ki ngidang ya pe kai ka ban mi la shibit hadu banda janmet